Uba arangkan sai karbuki MDC ke umroi mentaka singi shipau tarik ukalalengkon ulap ripat ba ya kawei kajaka jengok kai perthei ya kabalatip kum ka site pra Riverview Eco-Tourism kabadon hakashnong dan site pra umroi hakate kajaka jengok kai kadon kawa kajaka salam bat shibon kijaka penbernya nakabentaki hybrid bat ekate kajaka jengok kai labai tengka lengba ka HDFC Parivartan lembat kajingas nok tilang da kador barsnong site pra. Hagani kasingi na lor uba arangkan sai karbuki MDC ke umroi lawan banyadan lang da uba obinus shooting project in charge FXB India Sukarsha but it borlang lengdo project coordinator FXB site pra rang barsnong dan site pra uba pailan kurba chairman dor barsnong kti pelun ba Dius Jerwa, bat uba Defender Eslamare, Chairman Dor Barsnong dan site pra. Uba Defender Eslamare ulayat hu bakasnong kadon ya kajing tmu. Ba tang bante ya ka jaka jengokai, hendrai ban kentiuru. Ya kajing yo kam yo jam jo kinong snong bat lengba kani ka jaka jengokai. Ngikermen bakan ya rap shibu naga benta kitu ki baklam kam hakaba kin yo bantrai hakani ka jaka. Ba kata ka jisu bakrau yo blai. Leng bagan nega sengi ya kebangan yo ya kebandon rengkat lang bat pri ke dor barsnong site pra haka jing pli ya nega iku pak dengan kermen skem bau belai try kenrat undon rengkat unkur kukerdo ya nega jing temu ke babahajong ke dor barsnong site pra i berok bawe dikum kadak ke jing pli ya nega iku turis pasim hang ne po site pra ngan khap nu ribon ye se na du mentak sengi kane ka iku pak kala sedang ya kaban troikam te kum kadak kejing pli ngin ya tap tilang baro kat bana kale ba deng berngangi ya khap ribon yang nemo kapalang yang no pelan di situ kan ini mas kan jadi Kini kejaka kadi hapok kasinong dan site pra kemudian ha berembang CNRD block Riverview district ti kini kadi ka sinong dan site pra kemudian ha road jong kadi ka wa yam ko POE benta ti ka ni kadi ka ecotourism ka bangi penkerteng ya ka site pra Riverview Ecotourism Park. Bat ya kani ngila sedang mentau senam arhajar atulai te ha ka jing beitingka jong ka FXB Suruksha India bat ka jing asnok ti rengkat bat ka snong te limba ka jing trai rengkat bat ka snong ngila la ban penulong ya kani ka Eco Tourism Park ka bangila ban yo i kumba kalong bentasi te po ka jing pe jikmi jong ka snong dan sakra kiba kwa banwan jogok kai kum tu ngidon I entry fees iba arpo tengka nam tai ki khlung ki khnam tu tingi panlai ai tang kiba la shipau snam saneng kum tu ngi sim tang shipau tengka kemot arpo tengka ki rangba shipau tengka ki khlung tang joka snong ni la penbiang ni jaka sa ni le ki ni ki camp yo yang the ni ka camping area te hang the phila ban sa met ingin sadon ki stay home ni patla ban le menta maka second phase ni sa le ta tingi don kini ki cooking area ki kini ki shed atli ne te kini ki cooking area mot phila ban booking ya ne te P1 sis pangot P1 as pangot phila ban booking area ne te mot phila ban shed yang ne te nak liang jongi ngila penbiang ya ka shed ya ki deng thang ni la penbiang GQ ki pliang ni la penbiang don kam su ban khuslai ban kit ban ra ban rong te nak liang jongi ngila penbiang kita bar khai mot fish one to enjoy ben te pin su tanat hoi ni don ki kendon ki jongi hi ka kendon hi ke bah kemat hi kolong ba pin le don akor don buram kata pin pen internet num pen jaklia kene jaka te nakta ki don hiru ki kendon ki jongi ki ba ini
ya lek kat bala ban te la kham ki nu ki jing sneu le se mo ki ba penslur ki bru le se kham tam kum ki ne jaka le skobha ten rei dak lian jok snong ni la don de ki volunteers ki jungi ki ban pej parban ki ban pej ki ban jengok ki ban up nu wat menmir ru ki function ki baki ki don ru inda kalian jungi ni la bu ki volunteers ki ban pej ya kata ka bangi khat ki security mo te nak kalian jungi hi ka snong tengi kwa hi ban kentiu ya kayo kam yo jam po ka snong om dei tang bakan long ka jaka ju akai rei kan long ru ka jaka ka ba kan permit pisah ban ai kam ai jam ki khun samla ki jungi kum bagi tip hi kan ke snong dan sa pra jungi ki babon hi ki kinong rep kinong bela te kim dan kam dan jam ki bobit babiang ten rei limba kane limba ka jing trei stom ngin la pat ban penbit penbiang ya ki yo kam yo jam nang ta ki khun samla ki jungi ki long keme ki jungi ki badan kam wat ki rang ba ro kum ju